pensau yakini kimat jingkular kiba ka parti kelasai laps pelat paiba kiba uni MP jingi on board yakini kimat jingkular show paiba bat siap hang ni kini kimat jingkular kibangi ngila penmi haki arktin haki arjat kiktin hakaktin kasi bat hakaktin pareng kabaningkong gamat kadai semangga sinsyar kabalarkam good governance lani effective governance kabangyong nang tawa ka sinsyar paiba kani kamdon kumbalo menta ka sinsyar paiba kadon ka sinsyar donbor ha kani ka jela ka jingi ka jingbam sha liang bat imlang kabasau ka puli ka puthi kabasan ka artikel lai spanyo puai bat ka six schedule ni ong ni ka six schedule kamot ni don ka jing thu ban pin bit janai ban pin janai ka jing troi kam jong ki district council nrai nganget pilai yo sngau ling ba ke lat patai kubur pilai i hak ki jingalang bagi ta ki parti ki ong em lada uta u BPP u job on sa penduk no ya ka district council ko ki paiba ka don ka jingapher hapreng ka artikel lai spanyo koi bat kata ka six schedule kani kala syai bagi ta ki suantang ban thok ya pi upai ba phim sung jam daw ban sa thok so jam daw ne ban sa thok nomor ta la da sung jam daw ban sa thok ngin hapan yang rang ba ban penduk jaj ya ka thok ka syukur ka ban riu ka polisi penroi ki thain kaput ka ban nyo ka jing penmi boarding ka ba pra ka rep karyang ka ba khandai ka mariang saudong sau koningi ka ba sipo ka jing ka japut bat ka asam ka ba khatoi ka jing bha banta karpangi ki kam ki jam ka ba khatar ka jing kanrei ki drugs ka ba khatlai ka uniform civil code ka ba khat sau ka tin ka thlit ka ba khat san ki kamile kai sports nang ta ka ba khan riu ka airline permit kabakhanyo kata ka Citizenship Amendment Act arpo khat khandai ka Bangladesh ban kren mene kabakhat pra ka kot ka khia kabakhat khandai ki surok bakilat pathai jingtep kaba arpo jaka yeng leng sun kaba arpo ke jingti uranium kaba arpo ar ka lintirel kaba arpo lai na ka benta ki badon jing ana ki kot jing duna ki kot met nang taba arso ban budi ni ki jing pentri kami ki skim joga sarkar preng kini ki arpo sautli ki mat jingkular ki bangila plat pajba balagani ka mat jingkular kam shim ladon kata ka jing ong jungi bala depi jit uni MP ngen penkalano ka jat show shenrang kam shim ladon ko ki pajba kadai tang ka jing penbit ka jing penthami bat jing penting ko tempan kila kelumar kini ki perlok jungi kila kelumar balai kila kelumar namar ki EFU pajba ki keren kelumaru malakapor ki ang ule uni upra marwei sedeli pajba ong lele ule nemle don li ong matli tiap ro san snemru tang bangin penjob be upra namar pajba ula kujimot haduk kata kiong unle ayu ken uni upra marwei hagata ka ying kebadan sanspa saupo tamye kita ki MP sanspa okay sanspa ngaklem baklang klem ong sanajar tek na ong yo ong sanajar yo mo ong sanajar sung no api sularan man wai pengkumar se pisiam dia ni la jan ong sanhajar te hagata ka ying kebadan sanspa sau pulai kumala pentikna degini ginong elam gujungi leyu to pra marwei so sipang pe pinjit ke BPP lada job un sepen kala ya ka ai jat kimi ka ai jat pa kumno la beli apa marwei sanong krem si te thok renang ra tang tol alap no ba thok kumno ken unla balik marwei snow bala dijit pari ke NPP te mi san ngot imat dijit ke kongres mi san ngot imat haple hi marwei nang ni na jela jingi dai nem dai ne kini ki parti ki ong jit dingi namar balai pinji di tau VPP marwei kaplan ke jungki kalong la pi jit ki sansnem ken le thias ni ken chania ikitu bana Punjab ban penkalen ni Meghalaya
Kinshania ya gitu kibana Delhi ban penkeren ni Meghalaya menta ngim shania ya no nginom ai wai shu hang no ngin pa do breu la jong bonlet banya sa ya ga jinge ga jong ga jat ban riu hang the po parliament ko ki pat ba bi jonga namar ka ta daw ngi hap ban pintikana pet mo wat penleran ye le di kat ni piong ngin job bet wat num le kai ha ka khat khandai tarik wat ong me la job be me ya le khwai na me ya sange le khwai ka khandai tarik ndan kam le khwai ka khandai tarik le thabut yo ong prakante le pha nga bat pha ngut rem sanu tamai angut ya le sa chan ndan kam le sa chan ka khandai tarik wat ka bam du dam padio thep ha bat chat kan le Nah, syatkan aspar hui kentam lele, syatkan sistem lah. Nah, kata daw. Ngidai ban pentingna, badai balik tebut balai ngom kumta. Namar ngati kena. Oh, ki CID. Jong ka sorkar. Ki CID jong ka wei ka par jong ki wei ki parti kila pet kila thau kila nyau kli, te nyau kli tamla syu re. Ni mlong syu. Nadu sibit ngam artatin nganom bakla banong bakin saya yat segisnong kitau krom long syu mengi dal engi yanyat no satai kebut kata kala dep jah nong krem constituency ko kipat ba kata ngidei ban bishar ba ko kipat ba o kitu kiba I shisha ya ka seng UDP namar bagade kita ka seng ba piong ka seng lulum o kitu kiba I shisha ya ka seng congress kiba I shisha ya ka seng HSPDP babisngo bagidan ganong rim mapiru piong nga ichat benriu o ngadol mana ni ka seng baling ngam ichat benriu si oi pi tang ba kumbalong mata shwa ba pinsha shet kala wano bangi ka seng itri ka bashisha ko kipat ba alilang no batni nadu menta ka sngi ban pintigna bangine don bet aga seng itri ka banum shet kala man ngatip kala don ka jinge kendu agini kisngi nganum batai tamalagi ko ban pensai ngan pensai hagai ke jakaru dang hakini ki kindiat singi kala don ka jinge kendo hapadeng ki nangalam jongi ki parti ki behe kyong le umnu me ni pratimat nuasu hap ya lang no nrenga I badai lang ru mdan shu bala ban yele persya ka bor ke jong upra pin snow tu ya kitu ki basisur bapli ki basidur bapli trai sita ma pi baro ki bedanang ni le je kinu kitu ki ba je ka seng UDP ong isu tanat sisang itanat pi ya ka seng UDP hato pi so tanat ban syashet kala baga tu bot ka jopi kan le seta pin snow tu ki kumta le je kitu ki ba kongres ong wem wan no bali pi namal ba pi slong sisur sidur la sim kabu le trai sita manta si kisnong kitau pin kala bamot ki kitu ki badon na ka seng kongres ki badon na ka UDP ki badon NPP ong alilang no bangi ngiti sisur sidur nadu kinong alam rugi ba sisur de kiman ban keren ke abe phok kin jusalaya kin jukren habari la yo snow ong menin dan bala plapop ki ong no barden ni wong gumno yingi laiwan ke judas rong ang ne rong oh kila ya pala namar kata ngi dei kita kinong alam kiba ong kabayong hangi abangi ya nyongin yalam mi piu pat ba tamangim kwa tu pat ba ubanile persya ini ngim kwa itu pat ba ubanile klem ko uban sngap ngi kinong alam ngin yalam mi pat ba un burom ya ke jingi kai ke jingi ngim kwa banong umat dak situ kum kan ka por da kwa umat ya pertimsi umat ya buat situ melile ngite nyong ngin penduk iki akor ki besniu nang ni syakmat ko ki pai ba kum ka voice of the people party ngin klip yang ke buram jong ke jat benriu sai sien pat om ki kam ja buram om ki kam klemakor nang ni syakmat ngin yalam ya ke jat benriu ha kata ka rukom bawat u blei ru on the shem ya ke jing snobha bara u blei u shem ke jing snobha ayu ngin kerdu ko ki pai ba be jing nginum kerdu rem yang ini ya nang ni syakmat namar kata ka daw o ngada kwaru manong yikitu kiba iki parti ngimju kam try badai tang mangi kiba ya gari bad ke jaj benriu ngimju kren ben kren kho yikitu kinong kersan juga UDP yikinong kersan juga HSPDP yikinong kersan juga kongres yikinong kersan juga NPPM ngimju kren ben yiki ngite piru pi jaj benriu ndai pisngo bagata ka parti ka bidon ru ka biang hi ndai kumbagalong hi kim biang shu kini ki parti
ko ki pat ba dai namar kata dau ngimi perthai mengi ke Voice of the People Party ba kambiang show ken gini ki parti ke barim ngidon kamban sedang thmai ko ki pat ba be jonga o ngida kwa shisha ngida kwa shisha namar kata dau ban wanra ya ke cingkala hagani gari ka ba e ka ji ko ki pat ba tongin seibiang kita ginongelam kiba krau ke jimut ke jim perkhat gomada ne ginongelam magi post nem kiba menswa ginongelam magi post nem kiba menswa kem penlut por ban pen kelmar ya ke jimut ke jim perkhat jo pat ba oh kiyat kumno ban pen sutu yo pat ba namar kata kadau tongi ru nginya ringkat bangi kinongelam hagani ka por ka bamenta ban bu ya kata ka thong ka jingi bagani ka kinti ka bamenta kai ka bangi don ban ong ya pi ki pat ba ngin let chiyeng menta ka singi ning tong ngin let kon yu pertah pra tene pertahan ngin let ayu chiyeng ngin let chiyeng kan mau bangin let chiyeng ngin let ning tong mas ndung hayeng aingo yu play ba ula ai ka jingkermen yangi ka jat benriu ngin aingo yu play ubla penki ubla lumlang ngatrai ma piru pinum te bu pai ba undon kan ne dai nam ndai apa i pleng ani ka jingsingan pin let menta om ban sarong ndai bangin aingo yu play namar gin shu up tange ka sautrik bangin shot jingkermen ngin shot jingjok ko ki pat babi badru bangin yat haga linti banwanra ya ke jingkala tengam ko asu ban kren jrong hagani ka por ka bamenta ngas ngongu ya pi kani ka jingwan ka jopi ko ki pat ba kala sat lut kala kenther lut ya ke kti ka bangala sya kawang ha kini kisni bagi tayo kala biang yang ka tu nganum bon tenshu nganum ko asu ban krene henry tang kawe ka banga ko abanong kolong kan mau kat ni pat ba pilawan ngin lek pai nagani ka jaga kam dei bandon kanu kai ka jingja kabangingin nile klemokor kum ki pai ba no wan jingang nei pashini shakmat se bale pi pashini bangadon chadin jo pi senga pi pashto pashini shakmat bangadon manga ya pai man sedin da pai de din manga skom no trai tenamar kata dau ko ki pai ba kai ki bangidon kam kalong bangin mi nagani ka jinglang dagamin sim ka smongu you play dagamin sim ka kemen batru ban pensu tholem mi kiwe ba ali ngini snok tilang hagata ka jingetli jonga jamriu ba na pan ma bru na pi bangin namla ni kublai kan mi pai ba belin pisno tho nginu mi kublai kti manta ka singi na shim bagani ki jing kublai kti ka jonga ya pi baro o kanma ngina bedekte tongin sherakti kum ka dak jonga jinga kublai kti markaliang hapreng